kubor nakaslem jong unongsan hima. West Khasi Hills District Contractor Association Klatherting e ka sarkar jala halor ka jingsa akut jang kibil ka bari post nementa kamshim lala ban siu hakabana ka liang ka association kladawa bahapa ka financial year ka di ban siu na ubadan bak thaba president habai kran haklat pathai kubor laong ka association na kapor klayai kerpat ndai hadu menne ka sarkar kamshim la patiaw satya hendrai kelas chus ngap menti Nagaliang jong ka West Khasi Hills District Contractor Association kanong idap da kajing sngu khia ka bajur bat laban ong ka juk por ka susi halor ka jingle kuman jong sarkar na ka benta ban phai khmat lem shangi ka West Khasi Hills District khamtam ya kanong stone division habangi phai halor ka jing le kuman jong sarkar ban nakaliang jongi ka association nila jupen sngau nakapor sya sarkar halor ka jingsa pending jong ki bill ki babun ha barok ki department jong sarkar khamtam ki bahap apo West Khasi Hills District nadu ka PWD ka water resources ka PHE ka MECL ka urban batu jong ka health department ti nagaliang jongi kum ka association nakapor ngi laju pensngeu sa ka sarkar lengba ki jingtho ki apel nrei nagaliang jong ka sarkar hadu menta kam semdon kano ka jing pai khmat sangi ki pajba jong ka West Khasi Hills khamtam katnongi ya kendu jing khamtam bat ka PWD department kaba nakalian juga sarkar nakapor kalaju pensa pending khamtam ikibil jong kane ka department lay menta kalapoi jin haki arho krur tam kibil kiba kala pensa teng nedu kipor kiba mensua hadu kipor kiba menta ti katnongi nakalian jong ki dekat jong ka association umbang lom ne sakmat bangi laju pensngeu sa ka sarkar ba kadeban siu debno ya kini kibil kibedang sa namar khnang ba nagaliang jungi ki kontraktor kiba imja nakane kam ngila sem stom sikade ha ka benta ka bede bakane khamtam habangi phai sa ka PHE ka bede bakane ka water supply scheme jong ka sarkar ngili ba nakaliang jong ka sarkar kaladon ya ka scheme kabakan pentrei syai ha kini ki snem ki balai no ndai habangi phai pat si ki bil jong ki kontraktor katno ngi tap da ka jing sneu diaw ba ngim sem layo i ki bil ha kapor kababiang tingit scam ba ka sarkar ha kane ka financial year kabamenta ngingit ba ka deban lei no halor kini ki jingdawa jongi kum ki kontraktor namar khanang ba lara ki jingtre kam jong ka sarkar kin don kano ka jingwit lene ka jingthut nang nei sakmat namar la nakali jong sarkar kamla ban patiaw yakini ki jingkerpat ki jongi kum ka association ngimpan se banle sikiwe pat ki bor ban pensngeu ya kane ka jing ka ban nakaliang jongi kum ki kontraktor ngile kendo menta lada ki posnem bat ngala ban ongru hangni ban lada nakali jong sarkar kamla ban le hakane ka financial year ngimban se ban pai khamat syakane ka ain ka bana sudah ban implement ha kane ka snem hajar arpo ka bade ka ain ka ban pe na ka benta ka jingle menti jong uno officer lene jong kano ka tanat jong ka sarkar ha ka benta ka bede bat ngi ki riu pai ba de kane ka ain ngangi scam ba kan yarap yangi kumno bangin yo lutno ikibil kibedang sa lada kisnem nadu kaba ngingila kerpat syak sarkar bat kumjuru nga kerpat ru hakamenta ka bede bat ka bakham kaba nakaliang jongi ki kontraktor ngi dap da ka jing sneu diaw kaba kraw halor kan ka jingong jingman jong ka sarkar kaba ngila pensngeu umangalong mene sakmat ba haka benta ka bede bat kane ka surok ka bade jong ka syok pria lor pha ka badon tang kumbalai kilometer
te kaneka skim nadu baka sorkar kala pentre nadu kisnem arhajar nriu arhajar new nrei hadu mentai kibil jongi kontraktor kimsem patla bansiu lut ya kibil kibadangsa te nrei kaba ngi nakaliang jongka asusion kajing silongo jingi kalong ba nakaliang jong sorkar wala kampat sema siwi kibil jong ngi kumki kontraktor ten rei menta ngili iba nakaliang jong sorkar kala depan ha ban pensiang rong lengba ka PMJSY ya kane kesurok te nakaliang jongi kumki kontraktor ngi kerpat ya ke sorkar bakadei ban le no mardor hapo jong kane ka financial year lungkum ta nakaliang jongi kumki kontraktor ngimban se ba ngin hap khang shwai ya kate kesurok lada nakaliang jong ke sorkar kamla ban le yang kamtam yiki bil jong kontraktor bat kabangi i thamula ya kane ke sorkar kaba menta kalong ba ya ka revised estimate kaba hakatu kapor kaba dangdon ki engineer nadu SE bade ba phanbu ti ndangi nakaliang jong ka seng ngila persyang ban budin ya kane nrei nakaliang jong ka department klai daw ba ngila kumpenja ya katega revised estimate tenrei dakajing trelang jongi rengkat baru engineer ubamenta jongka terat PWD ubamenta te ngilala biang menta bangin pha ya ketega revised estimate sya kasorkar ban pensngewi kibil kibrangsa jongki kontraktor te nakalian jongi kumki kontraktor ngira kerpat jure kasorkar bakham tam hakabenta kabiyede bakane ka shopria lorpha kadeban le no mardor lungkum ta nakalian jongi ngimban se ban ngim la ban ong bangin lek sikino kino kibor bahalor ndrei ngimar se ban su lek be direct bangin khang no ya kete kusurok bangin pensange no yute kontraktor urang pentre sai menta ya kan ne ka surok ban siang rong bat hakamta ka biyede bat ka PHE department ru ngili ba nakalian juga sorkar lengba kan ka water supply scheme kabade ka scheme nakabenta ka jing ai bam di ya kan ka sor nosto hi barokawe ngili ba ka jing tre kalong ka ba layak sasat sakhamat tenre nangi phaidin pat syaki bil jongki kontraktor pat katno ka suki ban ai kibil tengangi scam ba hakane ka financial year ngangi ba kane ka department ru kade ban penkloi ban siwi kibil jongki kontraktor namar khanang bagi kam jong kate ka tenat kanlong kabaya be bat kabaya jenti bat kumjuru kumka MECL kaba daki snem ki snem kala ju pensakku di kibil jongki kontraktor tenre hadu menta imat ba kine ki tenat trekam jongka sorkaru kilayale punjakai bat ki kontraktor dekat nongi dap da kajing sneu khia ka bajur bat kunjuru nakalian juga health department ru kala penlong yengi kum kita ki nong finance ya ka sorkar tenre warla katta pusnem kabangi ngilayai ap ya ka sorkar ba kan pen kan aino ikibil jongi tenre hadu mentan ngimla syu ban ab namar ngisiu thu ba nakaliang jongi ladangin dangi ele kai kumnek mangi ele kai bar ka sorkar nakaliang jongi kun kikti jongi kin sapoi hakajing yap thangan namar ngili sisa kumhane usnam arhajar phau ngi panma pru ngi ru wade ka sorkar namar kong ba ngi kendu ya kana ka pandemic kabade ka klam te nakaliang jongi ru ngimda ong hau ne usnam arhajar phau namar nakaliang jongi ki pai baru ngi snguthu hi ya kata tenrei hakan ne kasnam arhajar kuwaite ngi dakarpat ya ka sorkar bat ngi dakon tujuru ya ka bakade ban le no mardor bat khamtam nakaliang jongi ngi da sneu thamula sikade hakamenta ka biede bat ka jingle jong ka sorkar jongi ka bamenta ba ka kloi ban yarap bat pensiu ya ka tax jong kite ki nong tre bar celah hapo kami gelea jongi bat dakabakala kular bahkan pensiu hadu kandai pusan persen ya katak tenrei kat bagi kun lajong hapo ying pat kidap daka kepo kabat liba kitngan kijenit tenrei nakaling jungi ngimla panong halor kata ka jingle jong sorkar tenrei ngangit scam ba kada ka jingle jong sorkar ka penpau ba kadon ka pisa lane kala ngila panong ba kadon hakajing pahu pisa bakam don hakajing kerdu kumba kala ut kala nam hagini kipor gibalai no baro bat ni daero kajing support ya kajing dawa jong kami klia kontraktor asyon ya kita gijing dawa jong ka ba nakalin jong sorkaru kamdei ban ailat di kibanabar ba kin
kinwan kini yo kiuja jongi kamtam hakikam kum ki supplier lane kinu ki benta nri alat ba ngi kum ki kontraktor hapo la ka jong ka jeli trekam jongi kamtam hapo ka miglia ba ngi de banla bantrei tikam bat nakalin jok sokar ka de ban batte haka jingla jongi kum ki trai jela ki trai muluk namar khanang ba nginla bani imja da kan de kam kalian jongi rungi bu ya kaneka jing dawa khamat jong sarkar ba khamtam ya kaneka FDR kabade ka flot jong kaneka snem ar hajar ar pau bat ngida buru ka jing dawa ba ka sarkar khamtam ya kaneka bayade bat kaneka FDR kade ban phano mardor ha une hi u benai khamtam kaneka financial year namar bang isu tu ba mentang ni sapoiru ha sahaune usnem hingi lajan ru bani kenduk yang sakawai ka ayom tingi isu tu ba nakalian joko sarkar khamtam kan ka FDR menta ka de ban phan kloi lan kat bala ya kaneka FDR ha ka menta ka biye bat ka PWD department namar lada nakalian joko sarkar kan yele kaya kan yele mut kan bu jing shikade ya ka sarkar nama nakalian jongi kontraktor lada nakalian jok sarkar kan yele kai bat kaneka FDR nakalian jongi menta ngi kloi ban le khang swai ki surok ki bangi la pentrei nama riangi la supenbor da ki dau engineer bat kinong trei jongka PWD department bangi de ban trei kerki ya kini ki jing trei nama ba kalakta ya kali kawan jong ki paiba babun balang te nrei kaji kepat jongi ya ka sarkar kalomba hakane ka kuatar ka barang sudep de ndre kam sem la phai khmat ha ka menta ka baye de bat kane ka FDR de ndre ngange ba hakane ka financial year menta kane ka FDR kade ban thano mardo lungkum ta nakaling jongi lada nakaling jok sarkar kam phai khmat ya kane nakaling jongi mut ngin haban khang swai tik surok ki bangila pentre